Baro ki Parlok Kijonga and welcome back to my YouTube channel. Mtaka singi ngi wan shnong namar ba kadai ka singi shok ba banilum lang yu ba bangila rap baro snem te ngila poy shnong mtang ngila yat ban poy ste sa langkha jung isti bat ngas pen ep ka ba ngile mta singi ka kom shok ba jungi ki boy nong tulu angne kumnong isok ba but company ru ifi kijing bam trai ki jongi ki ba kamper ki ba dona pleng ru pipi pajuyo ban bamro tem ta gasngi kadai baro phang kijing sok ba jongi angne hari boy kane kadai kalti ka bangin late stage langkha kane kadai ka jaka panej om but kane ko iang ne kadai ka thor ko ba but hang ne ngidon ibi bara ke pasar kaj be pai ne ni dei be baklan ba kira atlik pasar be chal so ini station langkha but ngin sedang ke jing sok ba ka jungi mta ka sngi kane ka dei ka thor ko ba ka jungi but wow kini kita ki sengyar ngi boy ngi ki chajer hakaba khila ban kapok persok ngi ban sakti sekejat tong kling tiar so hangni kadai ka jaka saj ba mta kasngi pro isngi boy jungi but in sakai ka to ne ganero in ban yo shet namta shibet
ready ukau bangi rap he si kene ka ne kade ka jajau ne kade dok snyang ne yong bat lungset kadon ka tungur mbai kene kade ki dok stir masi bat kapasor kaj kadon dok masi pathau bat lungset. And yes, kini kini ki item yang udah mentas ni, but ngin ba me galan sekujungi menta, but adin kan ni, ngin sayo pan khoj yuk